Rohimen ko para hakane ka por bapala janga jinga tongin duai daga jinge daga jing shirhem in kot kar party of jisu ban van rung shapo hapo ka donur kamen siam jungi hi kot kar party of jisu shaki inga sem jungi hi kot kar party of jisu shaki bapangi bashitam shaka met ka par jungi hi kot kar party of jisu shaki ICU shaki hospital shaki ventilator shaki himen ki para badon hapadengi jing shitang ka bajur hi kot kar party of jisu sha kinong pop bapli nagabenda kibasakama nagabenda kimen siam hadim pen koit don bon kimen siam kibala poisha dim pen koit haki daki pop barit baria barki don minta haka jimpen shitam shipor ayutrai nang isune yaki barkum juru nagabenda ka jingmap iki pop ngi baro ngi longi non pop ngi don kam iki jingisune jungu jisu dei na marka jingisune jungu jisu ka parte ka yahid ya ai tiru ya ki jimpang baro kam dame ya kanega kalam COVID-19 pautrain penduno shisendon ya kanega jimpang na padeng jongi pangindup yo jinglai luit ban mane yaw jisu batchimenda ya ki sakramen ba per ai ka jingir ka jongi jisu nang ban tuit halo jongi pi baro pila pen pau ya ka jingang no jampi ya ka jingkwa jampi ka jingdon kam jampi ha ka neka jing duwai u jisu in karku ya baro nginang duwai na gabenda ka ni ka jing tumu baro ka ba peni hoy nginum pule henre ngedang duwai na gabenda para ka jing tumu jampi u jisu in sanang karku yangi kadba ngi duwai ya ka neka jing duwai jingisne jimplai Hagudem pa berkun bermusim berkun. Amen. Upa jumi upa neng kalong berkun agar tem jumi. Kanwan kelima jumi kalong kabon jumi. Haga kendau kumba neng. Tu ayah ni minta kajumbang jumi kabala kasmi. Baca ma bengi kiringkan jumi. Kumbangi runi ma bengi kabala sendiri. Padua dalam bengi syaga jimpen syoy. Dan reja pelai yangi naga basniu. Amen. Kublai Kumaria, Kabadab daga Chingai, Utrai dan Batpa, Lakar Kuya Pana Pringi Gente, Balakar Kuyo Sogopo Jongpa Jisu, Kumaria Bakui Kukmi Jong Blay, Tudwana Benta Chungi Ginompo, Menta Balagapor Gajingiap Chungi, Amen. Nganget, How Blay Power and Borbaro, Unong Kau Kabaneng Batakindel, But how Jisu Christ Kun Bamarwe Chungu. Utrai jumi, ya bala puna mensim bakut, ya bala kana kamaria tesuti, ubala shale benya popo jis pilatus, la sanak na yu ulaya bala tebe ulaya shakibayap, hagasni kabalai ulami pad na kibayap, ulaki ushabneng ushong shakamon ublay pamadan borbaro, nantang wan padban bishade kibayim kibayap, nganget haumen sim bakut. Haga balang Catholic bakut, haga jinga slok kiri bakut, haga jima biaki pop, haga jimi pat kado, ban haga jing imbom jukut, amen. Kukpabam jukut, ngaterwa hame ya kamet berkasnam, kamen sim bacing long play kukun beid ya jome, utrai kira jungi ujisu Chris, ban penbiang nado bentak ipop jungi, bajang berpertai barokowe. Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne yangi baria ka partei barokawe Namar kajung shashi to makodit sa jung Toisne
yangi badya kaparthai baro kawai kukpa bumjukut Natara hame ya kamet bakasnam kamen si ba chinglong lay ukun ba ya jome utrai kendra jongi ujisu Christ ban ben piang na kabanda ki pop jongi ba jang kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashidam bakordit sa jongu tois nengi badya kaparthai baro kawai Kokpa bam jikut Natarwa hame ya kamen batasnam kamen si bajinglong lay ukun bai e jome utrai kendra jongi ujisu Christ ban ben biang na kabanda ki pop jongi ba jong kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Namarga jing shashitam bakodi sa jongu. tois nengi badya kaparthai baro kawai Koppa bam jikut. Natarwa hame ya kamen batasnam kamen si bajinglong lay ukun bai e jome utrai kendra jongi ujisu Christ ban ben biang na kabanda ki pop jongi ba jong kaparthai baro kawai Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu tois nengi badbaro hapertei Namar jing shashitam bagodi sa jongu
Toisne yani Barbaroha Perte Namarjik Shashitamba Kordisa Chogu Toisne yani Barbaroha Perte Namarjik Shashitamba Kordisa Chogu Toisne yani Barbaroha Perte Kukpabam Chukut Natarwa Hameya Kamet Batkasnab Kamen Simba Jinglong Lay Ukun Bai Ejami Utrai Kanra Jomi Ujisu Chris Banten Biang Nakabanta Ki Pop Chohi Bachong Kapertai Barokowe Namarjing Shashitamba Gordit Sanchomu Toisne Yani Padbaroha Perte Namarjing Shashitamba Gordit Sanchomu Toisne Yani Padbaroha Perte Namarjik Shashitamba Kordit Sachogu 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 Toisne Yani Padbaroha Perte Google Bakun Google Badon Bor Google Baim Junom Toisne Yani Padbaroha Perte Google Bakun Google Badon Bor Google Baim Junom Toisne Yani Padbaroha Perte Google Bakun Google Badon Bor Google Baim Junom Toisne Yani Padbaroha Perte
Kalitani jong ka jings ne chimblay kajibab kalong to is nengi bade ka perthai baro ka we to isnei yangi badya ka perthai baro ka we ko jings ne chimblay ka bakar soy na ka shadam ukpa bom chukut to isnei yangi badya ka perthai baro ka we kajibab kalong niaro e ka jing krau chome nia ro ya ka ching krau chome ko jings ne chimblay ka burom krau tam nia ro ya ka ching krau chome kajibab kalong ashanya me nga shanya hame ko jings ne chimblay ka chimaya bam la shampang nga shanya hame ko jings ne chimblay ka umpoli bakar soy na ka chimaya chunga trinity bakut nga shanya hame ko jings ne chimblay ka ba omla ban shampang da ki privne da ki angel nga shanya hame ko jings ne chimblay ba mi ka ching im ba ka ching kmen nga shanya hame ko jings ne chimblay ka ba kham kor bania ka bane nga shanya ko hame jings ne chimblay ka tlongi kampla ba ka ching pla baro nga shanya hame ko jings ne chimblay ka ba kan thu be ka perthai baro ko we nga shanya hame ko jings ne chimblay ba wan hiar sa ka perthai ka dur ka tin balawan nongdo nga shanya hame ko jings ne chimblay ba mi na ka din mong ba no jisu nga shanya hame ko jings ne chimblay ba don pog do no jisu ba da jings ne kamta me kinong pog nga shanya hame ko jings ne chimblay ba don ka yu kharis ba khut nga shanya hame ko jings ne chimblay ha ka ba senge ka balang ba khut nga shanya hame ko jings ne chimblay ha ka baptisma ba khut nga shanya hame ko jings ne chimblay ba pen man hok yan mi nga shanya ko hame jings ne chimblay ba sinrane ka chung im jungi nga shanya hame ko jings ne chimblay ba kudu bing ni khamtam ha tme ka chung yap nga shanya ko hame jings ne chimblay ba ayang ni ka chung im ba ne chinom nga shanya hame ko jings ne chimblay ba don ren ka ban ni man ki ban ta ka chung im jungi nga shanya hame ko jings ne chimblay ba dayang ni na ka ding du jok nga shanya hame ko jings ne chimblay ka atiar ka jing kalak bang mut kinong pop pa e donut nga shanya hame ko jings ne chimblay ka jing lango ki angel ba ka jing bom shampang ki lukut nga shanya hame ko jings ne chimblay ka jing bom la shampang e ka jing mayaw blay nga shanya hame ko jings ne chimblay ka ba sayang i na ka jing janjar baro nga shanya hame ko jings ne chimblay ka talong ka jing sup ba ka jing kmen chungi nga shanya hame ko jings ne chimblay ka ba khoding i na ka jing sudasha ka jing imba shisha nga shanya hame ko jings ne chimblay ka ba kan thubya baro ki mati jong u nga shanya hame ko jings ne chimblay ka kwan smia jong baro ka jing thau blay nga shanya hame ko jings ne chimblay ha ka ba baro mi yo jings ne nga shanya hame ko jings ne chimblay ko jing tnen mathiang e ki tu ki balang aman sim nga shanya hame ko jings ne chimblay ka jing kermen ki tu ki bandu jing kermen nga shanya hame ko jings ne chimblay ka jing jathat ki tu ki ba shem janjar nga shanya ko hame jings ne chimblay ko jing pelat na ki klam nga shanya hame ko snambat ko batu nya ga no jong jisu banong thame ga jings ne yangi nga shanya hame ko snambat ko batu nya ga no jong jisu banong thame ga jings ne yangi nga shanya hame ko snambat ko batu nya ga no jong jisu banong thame ga jings ne yangi nga shanya hame Kotrai Jisu ngi shania lot hame kam dame hakane ka por rangkat badme hakane ka sakramen ba kuitam haka duan ngi kar pad ritia me bamen shashkor ya ka jinkar pad jonkini ki kon ko Jisu ngi yo I ba don bon jait ki jinkar pad na kalyang jonkini ki kon ke ba shimenda medang yo I ya ka jinkar pad jonki don ki bahid ba toin jonki ki mi ki pa jonki ki kon ki ti jonki ya ki kor ki jai jonki ki don hapadeng ki jimpang ki don ki bahia oxygen level ha ICU don ki batia ha ka jingjur ka jimpang ha ka ICU don ki ba hapadeng ki jinge ka ba bon jai don bon ki ba late sha sumar sha jingai ki don ko jingang no cha pang jonki don bon ki kon chisin ba kila rung ha ka hospital kim yo shu ban peit yaki namar ka ain ka baminda kim yo le jingo ki don ka jingang nut ko Jisu bam yo issue yaki ba yid ba toin jonki
ko jisu pen koi kloy ya baro ki to ki batia ha ki hospital knamba kin dupla ban man pai shaying jongki men suma su care ki baro men angker ko kardoru ya ke bala test positive don bon ki kon ki balinga men siam bakan num jur chu ya kanega jimpang ai bakan jem kloy na ka met ka par jongki knamba kin dupla ban stang ban tre ban kata ban don lang bat ki bayit batoin jongki Karko kardo ya ki kina don bon ki kina ki balinga men siam la jande ban mi ya ki exam ke result jongki jongka metric but class 12 don bon ki bating minda ko jisu menang pentengan no ya bar ki kina ki ba up result karko ko trai jisu ya ki baro ai bakin yo ek result ki ba pen kemen ya ki bakin light na ke jingting jongki pakalawai jongki kalong ka ba pernai Karko kardo yakin ompop ko jisu bakin kindit bendri no bakin kala ka ba mod kad baki bayid batoin jongi ki duai minda hakani klip mat ai ka bor ba mayan jame kanang hiarno halo jongi ai kane ka por ba pala kanang seiso haga jingim jongi vai pai vai Karko ro ko trai jisu ya baro ki bala kardu kam minda kardu bam kardu pesa shisha don bon ki kon jame ki kardu pesa shisha ko jisu karko yaki baro bakin yo ya ke lahat kalindi ban pen biang ya ke jing don kam jongki ngai tiru ko jisu ya bara ke dem pen koit hagini ge sngi ton bon ki mensiam bala khala kumjuru ya ke bala khala shwa ko trahai menang isne menam pen jamno ya ke jim pen shitam shi por jongki yalam no ya ki baro shabaning karko kardo ya ki father ke sister ke badan hapadenge jing shitam ni no system mary concepta pasi don hapadenge jing shitam bajur ko jisuk taru ya ba indup yo jing khoi jing kya kloi ko himen ko para ngidwai na gabinda ke jing khoi jing kya menda uji su nisne yangi rangkat bat ke jing khoi jing kya mensiam ke jimma piki pop ngin kerpar ya ujisu baun kner lakati jong halor barro ki bapangi bashitam ki nang yo jing khoi jing kya menda hallelujah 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 ko trai jisu kta ya barro ki bapangi bashitam ko trai ki batia hospital don bon apeng jongi ki badang jur ke jimpang ko jisu apeng ki jimpang ka bajur menang kata ya ki bas sumar sajingai ko jisu karko kardo ya ki barra ya ki bayil batoin ki bam yo issue ya ki bayit jongi ki batia hospital ko jisu karko kardo lese don ki kon ki bayam na mar ki mi ki pala sakut hospital ko jisu hadu katno ka ba pensausi ya ki ni ki kon kotrahai menang isune no ya ki barra menang pen koi pen ki ya ki barra menang karko kardo ya ke longing longsem menang pen randi ya ke longing longsen ka ba ken ram ya ki nong pop kin kala ka ba mod ya ki baro ke nong pop kin ang yo jingisine na me hallelujah hallelujah ai kene ke jing do ai ka bangi pello ha kene ka por kanang seiso ha ka med jongi ha ka mensiam jongi ha ka jimo jembar ka jongi ha ki ying marjan marpa jongi hallelujah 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 jesu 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 le miracle le kampalla ha ka met ka pa jongi ki kon ka bangi duai minda jesu na kene ka duan ka dupat men khaner la ka ti ha lor kene ki kon baro ke ba kar pade ha kama jome ko jesu da ka jim bamla jongi ki to ya ka kertain jongi bayit batoin men kertano ki baro minda hallelujah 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 jesu jesu ngi roya me ngi maneya me namar me kertai ngi me pen kamen ngi me pen tengen ngi hallelujah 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 jesu karku kardo ya baro kini ki kon minda hallelujah ko himen ko para da ka jings ngawrit men siam ngin karpad ya jesu bawin karku yangi ya kabangi pen pau hakama jungu kanang seiso da ka jinge pediang ya ka jingkar ko na jesu minda Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Yada yangi yada try
Yada Yagi Yada Try. In the Royal Jesus Christ, Chinong la chinong amen. Men ko parau train kar ko kam doi phi uji su kam kamendru babun gut na pren jompi pis tamban shimenda ya ka jing duai jing isne ba lamba ga jing isne in job ya ka rika suhir ya ka parte baro kawai